khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Youth Council Shillong City hapoh ka jingïalam u Organizing Secretary u samla Shan Marwein, hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka jingkhynra ïa ki nongtrei bar jylla lyngba ka Sir Lapalang Operation ha ka thaiñ Mawdiangdiang, New Shillong, bad kumjuh ruh ha ka office treikam ba dang tei jong ka National People's Party kaba don ha Polo Viva Road. Ka seng ha kane ka jingkhynra ka la ïoh ban bat ïa ki phew ngut ki nongtrei bar jylla kiba dei na ka jylla Assam, ki bym shym la don ïa ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang ki dkhot jong ka seng ki la phah pynsangeh noh ïa ka jingtrei bad la phah mih lut noh ïa baroh kine ki nongtrei bar jylla ki bym shym la biang ki kot ki sla. ठेकेदार तो इधर नहीं दिखता। क्या मिलेगा? वो तो उस तरफ बैठा है। Phone number, phone करो उसको, फोन करो उसको। फोन नंबर है ना? जा, जा, कागज लेके आ। जा, जल्दी। Mynta ka sngi na ka liang jong ka HYC Shillong City, nga wan ban khynra ïa kine ki bar jylla hadien ba nga la ïoh jingujor na kiba bun paidbah ba la pyntip ïa ngi ba kim shym la don ïa kita ki kot ki sla ba bit ba biang. Bad na ka liang ka seng ngi wan hangne ban pynheh krad ïa kine ki bar jylla kiba don kumba da ki 23 ngut. Bad ha kajuh ka por ka jingkhynra jong ngi kumne namar ba ngin pynsngew ïa ka sorkar India ba ka dang leh kumno ïa ka jingdawa jong ka ILP. Na ka liang ka seng ngim shong kli kti, ngim shong thait, ngin ïa shakhmat, ngin nang ïaid ban ïa khynra na kawei ka por sha kawei ka por.